kapar kabayat himyo sno bagajingyat jong kapar hitip baleng kajingyat jong gestat jong kapar kalong banpenjan sa kajingwan arsin jong Jisu uneu Jisu banialap yapi hinlo iyo kumba piyo iyo ngaminta bangan yo iyo kumba ngalo iyo piminta bab uneu Jisu banialap yapi unwan ban bisar ya kajingim jonga ya kajingim jong pi bab ya kajingim way paway priyo badanas la jong patay utron bisar on tang yo Kristen wat ya bomlang Kristen wat ya lahau nuru cek kendri baro adu kami ala baro ki cek kendri apa jong patay on bisar ya way paway katkun ka jingle ka jong bat ka bainong ka bau Jisun ay galang habneng ne habujok ngan on pinaga daga jing klam Jisu nginom la ban la ka bujok namar kun kibriu on dan way banut banong ngatengan on lepo ngatengan on bakla baro ngin bakla hi aga jingim jong ikun kibriu dena kata-kata ni dan kam ya ni Jisu ubania saja kamat jong ukpa jong babneng na kapenta kita gipat kilak kinar jongi daga snam ka jongu kabala siuspa daki arajas nyam taman shwa perlabain nga ang yabing uneu Jisu wapan slam shu pitiang ya umaga jing yano hendrai tamban ya pro ya kajing sisa ban khot ya bisa kajing penpemai ban khot ya bisa kajing kelaga remot ban iya kajing lang basniu jong pi baro ban iya kajing lang barim jong pi baro hagi blai thala yang no tang yo way blai balang nang bu nang thau ya kaperthai unang pelat ya ngaya pi Jisu Kris na karman skam balang baga ne ko khubor kumba ka nega kan thai ka mat ega jingkar khu ga jing im ga jongka na ba phirong in mat ega jingkar khu ga jing im ga jonga jongpi yit hiela be ga jing im ga jongpi kita gi jing e ublai yo I wat puslai kan not jongpi ong ka tin ga jong ong ye bau Jisu ga jing ba piang yo ga jing im ga jongki kumba puli tenan basam ni no pulis taman ko kostal yo ni slanong da ka kan riu ga pra ga onsai ublai u I yama ba ya pi upayong Jisu ban yap daga snam blai omdan kam shu daga snam umbrat ban knya ban kriam ban sak gi pop ki sam gi jongi daga snam blai Jisin sai la sai na tu shwa ga jingim ga ban wan sinis la pertai nama ba utrai te ba ubru te urumla klam ka pop ka bru te kanam la klam ka pop dena kata kata ublai la payong Jisu ya ga ban yap ajrong jong gading na na ga ban taban sa gi pop jonga jongpi bab kino ang gating ga jong ublay gi bab yang bab gi bab nget ya ba khon ublay Jisu Kris kila ram na pa ka jingram ka mat ka de hadu jog ding rangkat ba usaitan perlog da ingan wang epi hato bikwani ang ban song rangkat ba usaitan haga du jog ding ka badat kan gi jing jenjar sudah lada pim kwa pela ba mod ba haga ne step kanega por yang ayat hi ban kendit kendro ublay song kwa te ba yang ayat hi ban lek rangkat ba usaitan dena kata hadu kan klip lat udang pha si pha yang igi balong Kristen ban le ya lap sha kita gi bom balong Kristen ban tip sa phang Jisu ban ya lap sa phang Jisu apning jompi ki bom dan lap ban lek sa gi ing bagan tan jong ublay hanging iwan ya kapan pensiyo kin ga jong ublay nama ba ublay wi yapi ukwa yapi ba pin yang yo Jisu ga jingim jompi ban pelai yapi na ga tujok ukwa yapi ba pin song rengkat ba ha ga ga yung jong ga jingsuk rengkat ba ublay perlok ga in jong ha ni ka por hikwa ni em ban lak na ga jingkus lai gi jinge ga jingile ga jingim jompi hikwa ni em ban lak na ga jingtam bro jong ka pop ko ki prabanya ki basau pro ya ka pop hilane bikwani em ban like na kata ka jingdu jing karmen haga jingim ga jompi bikwani em ban like na kata ka dujok ding ka ba uble na pangkret no setan ban na kam ta ki brio pathai ki bang bang ya ka tin ga jong uble bikwani em o kani ka step utrai ong la bikwa tan ko wai kalap na khot ya phiko ki prolok nam song ya ki prolok ki baslo ya kani ka tandang wan sau Jisu ka pyang yo Jisu aga jingim ga jompi nget ba ulong ublay na kan mau ka dang ka jingjia ka wai ka ba ya kan du ha po ante ha asam ka jing prek klem da pha
Kajong uble, pinyo ingat ngalong kundi kumbang ngalong. Kataga jingpang mga sektulan barabor, kamban su. Haduk bagi perlok jonga kidon kibaong yang pinenta ba pila yung akam pila asnag mo. Kidang mut kakam kajong uble kabakit sipla kata katulok. Handrengan ong ya pi kataga jingsuk haka mensim, ka jingsnag ka jingkia haka met, haba ka mensim kaya ka jingkia da ujisu, kamet rukan mat ka jingkia. Hawat ngin mat ka jingpang putia mutia mo ong ki dekarma. Kajing im kajopi nas ngotro pidon kam ya kajing kermen ha kajing im kajopi ubleng i ba pidon ha kajing du jing kermen pitip kane gabreu habakas ngau ya kita kitamba ki jong jisu kata ga mensim jong km tang juas lo ya kakerteng jisu ba ka kam ga jong pitip ka mensim jong ka kala kedik namar ba kala prang e ba ya kendu ba ya ta jisu nakwa ba ya kendu ya ta jisu ba ka mensim jong ka kemen tolong ladangan yo lak ba ya kendu ba ya jisu te ngasos kambangan kia na kane ka jimpang wisnam ga jonga pitip kata ka mensim ka baka sek duk jingkermen kala dabah kaya ka jingkermen namar baka yosno ya kikam ki jong jisu ba ya kane ka kerteng ga jong jisu ka kemen e ba yosno bau tau jisu uklai ban yarap ya kipran kam jing yarap uklai ban pengkia ya kibapang klem dan kam ban siu hai ken kalat ba pin leksim dawai ban lekwat ki jing yarap bamran kam ban siu barong ni hatan ya siu hikat sabani lek Henry hau jisu om dan kamban siu. Kanega kente hanta kalaban ka jingkermen. Kamban su kasba ka po ban lewat jingerap. Kalayo penbanya kalat jingerap. Klem ka jing siu hau tau jisu Kris ubalang unang penim jongga perkei barok kawe. Klem dapan slam kanega kente. Kataga jinget ka jingkermen ka jong kataga bru kala kta ya ka bakal long sisa ka bakraw. Pitip habang laong ya pi menne ba kataga badan ni kataga jingpang kade ban peniak klak no ina ki briu om de ban ya klek lang kala perkat ka utau briu baya bun ban ya tur so jisu komno ken ngan le ban yo jan hajan jong jisu kala top nyala ka dur ban mi nala yin ban buri ila de ban yo ya kenduk ban jisu bat ka tip ka om tragat baka persang ka i kadong ka jing ka bakraw ya ka ban yo ya kenduk ban jisu ban ya kren hanre ha ka man sim jong ka om try aple ladangan yo ban ya kren ban jisu mar kmatru ladangan yo ban kta tan ya ka jan ka bau pong na kermen scam na ngit sisa na ban ka jinget ka baskem ba ngan yo ka jingkia ha ka met ka jonga ba kata ka jingkermen ka jinget sisa ka jingsa nia ka jong ka kente how jisu Kris haba ka yo ban kta ya ka janjong jisu kalamat sisa ya ka jingkia ha ka met ka jongka pitip masan kta ya ka janjong jisu ka ya ka bajia kata ka senang ka bami na ka met ka jongka karena no sendang bad hanta jisu ang ngano ba kta ya na maru jisu ya segawe ka bar ka bami na jisu Tegunta kisendan di ong kuno ko jikendrat men ong bano bakta ya me habakat ni gibru kidia dan sodong ya me baru hikin kiban ya kta ya me namar kiwan banyo ya me banyo ay na me Henry jisu ong mas mau thuk ila de Henry kata ka kan thai kan mau bang ong ya pi kami na yin dak sintok mo ila de ban buri ila de bagat ting yo ki kay lang salam kan yo iya ka ba kami pa lang ba gibru hangta marsan kali jisu klam kajing setting da kajinget ka bas kan kajing kermen hau jisu unang pelat jongka ka plit yala ka jan go ong kenrat de manga bakta yame Henry haba jisu ujisu kali kane kalong ban pen i kata hadu ka no kajing scam jong kajinget jong kane ka bro hadu ka no kajing scam jong kajing slur ka jong ka kajing so kermen ka jong ka jisu pada haba ka om de manga tra utrai om kopun ka jingkermen jongpa kala pengkia ya pa kopun ka jingkermen jongpa kala pengkia ya pa kane ga bro ka jingkermen baskem jongka utrai jisu kala yo ya ka jingkot ka jingkia ngama tatin hagane ka por ngi baro ke badan hagane ka por ngi dan la ka jong ka jing ngi dan ka jing pang ka baba nati badan ka to ka ni prar lok jangan po on por ki badan na hagane ka por na dan ka mala ki bala sa bat bara ka jing pang ki bangla dan ru ban sen ban yo bat le jing ma ya pri ha jing jong pri na sa to ka jing susat hiru ta jur bha ka ta ka
jingpang. Kaya kita ke jingpang jong ke jingdu jingkermen. Ke jingpang jong ke jingdu jingkermen ke tak jur hamta ke jingim ke jongi. Yana singi bun ba kibru hakini infektan hakini kitanyuar jong na jongki. Ngino ya keren haka percaya borok kawe. Dan ngino ya keren dua haka kan kasi jongi. Ngino ya keren tangi kitanyuar ki jongi. Ngino ya ing bela bun ki musim ki bakordor. Kiba sim mela ka jingim. Daga ba penyap hau telai pasi. Daga ba penyapan di dakibi. Balai kile ekni ki pitip. Namar ba kita ka jing ki bakimat. Namar ba kita ki jing kuslai ki bagan ka jingim ki jongki. Namar ba kita ki jing kendung ki jongki ki bakimat. Kapenduk jingkermen yaki. Kat sabaki pai omdon laksyu. Dena kata-kata kisem no ela ka jong ka jingim. Bat pitip ka ka bainong no bang isem ela ka jong ka jingim. Ngimdan hok bat sim ela ka jong ka jingim. Ka jing ka bat sim ela de kalang ka pat omdon su. Direngkat bat kita ki jing Sulawesi ki jing Kuslai ka danut ka jongpi. Rengkat bat kita ki jing perkat ki bat don ki jing kia ka jingim ka jongpi. Hi bersang ban tiak menmit namar papila tat na kajing tray upatang ba upang don kata kajing snokia ban pet ya kajing kasam yana sipit don lagi kron ki bangob ha kajing dikyat ha kajing dikenja ha kajing im siop ha jong pakai bagi wantang ban penuri hurai kalong yin lamsam ka jongpi yana sipi kum kikpa hi don ya kata kalong yin lamsam ka batat himyo ya kata ka kmi ka bakar sam ya pi haga jingin ka jongpi ban pen ban sa ban long ban lang yagi ban kam kum ka kamram jong ka kantei yole se pidan ka jingkit ka bakhya ka bapi don haga jingim ka jongpi haga ki jingpang haga met ka jongpi perlok bai pila persang ban wat ya kita ki jing pengkhya pila persang ban wat ki jing tengen lagi perlok ki jongpi pila persang ban wat na ki kilat milti ki bapi tip ya ka ban lek nyale kriam banlat na kataga jingpang banlay kinyalay kriyam na kajing genram galang yung losam henry kata kim tray kam ru haga jingim haga long yung galang sem gajong pi kat sabapi pai pukut lat piya uweng lok umra umday ubriw ubari hok ya pi piya ya uweng umday bakit ya piya ikit habapi dam ki kon gabon kom kakantay pi marway halor baka jingpang gadano kamlet chongka kalong marway bangkit ya kita omdang bapentengan yakang batkane kabriu kabadan ka jingpang kala persang sibuan kilat da persang sibuan kilat banwat yang ka jingpat ka jingkia da persang ka plena kanega